Uba ïoh nyngkong ha ka lucky draw un ïoh da ka pisa kaba 14 lak tyngka, katba ha ka jingkoh khwai dohkha pat haduh u nombar ba phra un ïoh da ka brand new Alto K10. Te paralok, kane kan dei ka jingkoh khwai dohkha kaba hit tam mynta u snem, namar haduh ki prize jong ka jingkoh khwai dohkha, haduh ki prize jong ka lucky draw ki long kiba hit. Ba sngewtynnat bha haduh katta katta. Te paralok, to ngin ïa peit ïa kane ka notice khwai dohkha. Ka jingkoh khwai dohkha ba yn pynïaid da i Bah Kynjai Thongi bad ki lyngkhoi ryngkat bad ki paralok. Ka jaka kan dei ha ka pung jong i Bah K. Lyngkhoi ha Manai Rangchken. Ka tarik kan dei ka 22 tarik Naiwieng 2025, ka sngi Wednesday. Katba ka por pat kan dei naduh 9 baje shiteng mynstep haduh 4 baje janmiet. Ka dor tiket jong ka jingkoh khwai dohkha 2500 shi ryngwiang uwei u khwai. Katba ki prize hangne ki long kiba sngewtynnat bha haduh katta katta lada ngin ujor bad ka bai tiket kaba tang 2500 tyngka shi tiket. Namar ba uba ïoh nyngkong un ïoh da ka brand new Alto K10 LXI lane da ka pisa kaba 4 lak tyngka. Uba ïoh ba ar un ïoh da ka brand new Alto K10 Standard lane da ka pisa kaba 3,30,000 tyngka. Uba ïoh ba lai ruh da ka Alto K10 Standard lane da ka pisa kaba 3,25,000 tyngka. Uba ïoh ba saw ruh da ka Alto K10 lane da ka pisa kaba 3,20,000 tyngka. Uba ïoh ba san ruh da ka Alto K10 lane da ka pisa kaba 3,15,000 tyngka. Uba ïoh ba hynriew ruh da ka Alto K10 lane da ka pisa kaba 3,10,000 tyngka. Uba ïoh ba hynñiew ruh da ka Alto K10 lane da ka pisa kaba 3,05,000 tyngka. Katba uba ïoh ba phra ruh un ïoh da ka Alto K10 lane da ka pisa kaba 3 lak tyngka. Te uba ïoh khyndai un ïoh 1 lak tyngka, 10 1 lak tyngka, 11 1 lak tyngka, 12 1 lak tyngka, 13 1 lak, 14 1 lak, 15 1 lak, haduh uba 16 un ïoh 1 lak tyngka. Katba u 17 pat un ïoh 30,000, 18 20,000, 19 15,000, 20 10,000. Te nalor kine ki prize kiba sngewtynnat bad kiba itynnat bha haduh katta katta, dang don shuh sa ki consolation prize haduh 20 tylli, kita dei mar 5,000 marwei. Te nalor kane ka jingkoh khwai dohkha, te dang don ruh sa ka lucky draw ha kane ka sngi. Uba ïoh nyngkong ha ka lucky draw un ïoh da ka dumper kaba rim lane da ka pisa kaba 14 lak tyngka. Katba uba ïoh ba ar pat un ïoh da ka Bolero pickup ba rim lane da ka pisa kaba 3 lak tyngka. Uba lai pat un ïoh 1 lak tyngka, ba saw 1 lak, ba san 50,000 tyngka. Ka dor jong ka tiket lucky draw tang 300 tyngka shi tiket, la phi shim ar tiket phin ïoh 500 tyngka.